Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ka Samla kapadang dan hapadeng gajing Pule ya ka B.Tech third year na Nepal kaba Pule ha Odisha Kalinga Institute of Industrial Technology kabala itu kerteng kum ka prakti lamsam lalap bakalayap hapo ka campus kat kum kajing ong kibor Pynïap la keno bakala Pynïap Ïalade kajing yap jong kani ka Samla kala penmi ya kajing kelumar ha ka Jaka Pule ha ka bakat tu kat ningut ki Samla Pule ki laiki persya ya ki bor Pynïap jong ka college upara jong ka ula ujor ijahar ha university police station ha bhu ban neswar da ka bakano baka men jong u kala Pynïap Ïalade ha ka kamra hostel jong ka ha ka si ublay ula Suba ba uway pat usamla population rang jong ka take institute ula le Beijot ya kapara jong u na ka takadaw kala Pynïap Ïalade hadin gajing ujor jong upara lara no syapatok bantokit ya uni usamla Pule ubade ushin rang uba Suba bla sya keno UDCP jong ka bhu ban neswar upinak mishra ulaong ngila register mukadduma hathanat university halor kajing keno ba uway usamla population rang ula don kti da ka ba pentikna ya kajing yap jong ka prakriti ha campus bat khot ya kajing Pynïap Ïalade ka KIIT ha kajing penbana jong ka kabala Suba bakate ka Samla Pule kabala khlat kadon kajing yadei kaba iet bat uway pat usamla Pule jong kate ka college bat kani kala bandai nakadaw ba pelong ya ka bakan Pynïap Ïalade bon ki Samla Pule na Nepal kilaya lumlang ha ka Jaka Pule jong ka KIIT ha kamit si ublay bat kila pelong ya kajing yakhi bandawa ya ka hok UDCP ula kerpat ya ki Samla Pule bakim de banshim ya ka an halaki jong ki kti ban penne ya ka shongsuk shongsan la penjari artli ki ken hun pulet ban penne ya ka sukasan ha ka Jaka Pule u additional commissioner of police u Prakash Chandra Pal ulayathu baki pulet kila penne ya ka sukasan hapo bat shabar jong ka campus सामान पैक करो जाओ जहाँ सेफ हो वहाँ पे जाओ तुम सब यहाँ सेफ नहीं हो यही कह रहे हो ना wherever you are safe you go तुम हमारे फाउंडर सर को भी मानोगे नहीं मानोगे नहीं फाउंडर